Ni pedang subhai fi baro kiba dan kini ke por ban skor kini ke ketinu beli hoi banyak dan lang ban sengap kini ke Bible study ke bakum ke balang hang ni helum siam ni penlong man ke tayo ke sengi thok dieng lain ni gitu sengi badan gije sengkerpang ha ke sengi thok dieng di ni puli mentai ke gospel Yohanes kelenong bakhatsan haduk katoi kewipat katayo ngiladap ban puli ya kedekot ke bakhatsan hi nadu ke bakhatar nadu ke bakhatsan tementang nya beteng teter nadu ke bakhan rio dengan puli kini ki dekot kandiat ngan beteng biang hoi ngan puli biang ke dekot bakhatsan ban ngan puli haduk ke bakhan nyusua ngam khot shu gi sakri phi na bo sakri tip ye ke bo le ukun ra jung ndrei ngala khot ye phi ndrei ngala khot kilok ye phi namari ki ke baro ki bangalayo sngo no pa junga ngala pentip hapi Pim sim lah jid nga ringa ngala jid ipi bat ngala thung ipi bapinye yo se yelet bat se so bat bo so jong pi unyo yene ya kai ru bapin pan no tauk pa ha ka keteng junga un ai happy ya kini kai ru ngala hukum happy bapinye perlok hi tu ini duai kukpa jengi bhabning ni aingu eme mamla ai try ngi kan kalat bangin beteng pat ni ka ba puli ka tin jume hagani ka jingpenlong ka Bible study da ka balang bar hagani ka jenmit ru try bangi beteng ban puli ka gospel Yohanes nagani ka dekat ka ba khandriu tatar trying to get part me to isne ban kerkhuingi to kajing don jume but khamtam kajing pensai kajing hikai ke jume ke ba me ai hakita ki bawat ki ktin jume ki ba me ai lung ba man sim ba khu jume bangin la ban suthu ke ka man jume ba ki ba me medan ban kran hangi to ktin jume kalong trying to banta bangin nang san bangin nang ithu yo khonu jome Jesus Christ baginang la ban bot yu ban nyai ho ban nyai ngo e me try ba me kran ru lung ba ka ktien ka ba khu jome ya ki ba bon ru ki param sem ki barang kwa ban tip ye ka jing sisa ki barang wat ye ka jing sisa bat haka ba kum gani ka por bangi puli ka ktien ka jome nginget a try bi ki don ru ki ba kwa ban yo ye ka jing sisa to the kren try ye kiru kumju namar melong blay uba khat yagi benri baro ban wan sha kajing penem ai ka jomi ka bami mela ai kluit ha ka kerteng ka jong khon jme Jesus Christ baling ba jung numba ka jing sha jung nagaman taki pop jong ukhon benrio me khat iki breu bakin wan ban pediang ye kani kajing ai ke jomi bakin yo ma iki pop ki jongki bat banyo diang ru ye kajing em bam jukun tries ne ban kurkhu kini ka por naduk ka bastang aduk ka bawai jungka na banga pani kini baro haka kerteng ka badan botam ka jong try bat unong penem be jungi u Jesus Christ amen tengi puli menta ngan puli gitu khot biang sesin na du khot ka bakhatsan ngam khot su ki sakri phi na bo sakri tip ek e bo le kunra jung rei ngala khot kilok ye phi na mari ki e baro ki bangle sngo no pa junga ngala pentip phi
tinggal ada pulih haduk kani kedekat habau trajisu ulah hukum ia ulah pen ia ngamat di kesenran jung bakadan kamban ye ne hu kamban ye ne utanat hoding sowan ban pen i bakata kajing ade preng jung bat ki kam dei shu tang kajing ade hapreng kunrat bat syakri ndrei kade kajing ade ba kham jiliu shu ba shu tamba kilong ki syakri ki jung ndrei kilong ki parlok ki jung te ni ya kata kajing long kum jong kajing treat jong ki senran kum ki parlok jong namar katu rekhot bakat san wong ndrei ngala khot kilog ki phi namar ya ki baro ki bangale yo sngo no pa junga ngala pente ba phi te kata ka dei ka jingyo kerpang jong ki badai ki perlok ki sakri kim tip bun ki laban tip kat tu kan ni nak kam ka bala pha iki dari palat dia kata kim tip kan bau perlok te tip khambnya khamjliu tengi syam ya gani ka nuksai ka bukum kata ha gospel Matthias ka lenong ka bakhat lai hang tu try jisu uya thu open kalong kumbo ai kum ko wei ka jing pen si sai kata lenong bakhat lai ka bakhat wei hang ni wong ubatai senran belai ba open kam deki farsi ka jing thu jong ki farsi te ka khot ka basi fo ong hai ga la tho kita ki senran te ki le wan hu bat ki le ong hu balai ba mekran hangi hei haki farsi ude tho te ulong haki naba la ai hafi ban tip ye ki mayan ka hima ki beneng hei ban tip ye ki mayan ka hima ki beneng ndrei sim la ai haki kata ka dei ka nuksa jong kata ka ba pentip ye ka ka ba kupa lo te kisenran kim dan kam ban batai ki di ki farsi ndrei kat ki bo kran ki yo ye jing sothu kata ka de ka privilege ni ka benta jong kita ki bo khot ki parlok te ka ba pen i ya ka jing san habangi wan chau jisu ni yo ye ka jing penem jong bar habang yo jing penem jong ni na kalian jungi rungi la hun tamban long ki syakri ki jong te ndrei habola penimingi wi bet perlu ban ai hangi ya kata ka jing tip ka ba khamayan susu te ka ba phla ka long ba ula ban ai hadu kata yingi mo kidon sibun ki breu ki bakham khrau ki breu ki bakham tip ki bakham start simpang ombro kum kita haji sya khandiat ki bayo ek tijing tip ek tijing mayan ki jong play kat ba kini ki senran ngi kat mau ki de ki nong tong do kha ki balanyo bagi de ki breu ki batre ka kam bopo bagim de ki breu ki banang bastan bat kum tata tekata ka jo kerukom kalong haduk mentah ki breu ki bawan show jisu ki de kita ki bakwa i ka jing sisa ki bakwa sisa i ka himau blai ki kim perkhat ye ka nam ye ka buram ye ka jing start jong ni ka perthai ye ka spa jong ka perthai ki hila banon ki baru spa hangta tenri kim nyukor ye ka spa palat ban ye ka batip yu jisu te takadau apsal pol haga sithi signong korin ka baning kong haga tugalan ng ba ar u yethu ye kata hawai pat kurukom kanong ba ar ke sithi sinong ke sithi baning kong sinong korin kanong ba ar
kita itu khot bandrio tatar kalong khambania tel ringi pulilut khamsung thu ringi puli tang sebentar khame bersu wong hadian boleh thu ya ka jing don kam ba bangin su thu bika dor jong ka jingit hutrai su kam syong ka jing start brio mo ha to khot ka ba san wong khnang ba ka jingit jong phi kan om syong ka jing start ki brio rei ha ka bor blai mo te kidan ki basu thu bakla ki wan chu jisu ki prakhat ba dakata ka bor prakhat jong ki kum ki brio kila bandan ke jing dei badu try jisu teng ki poi sudu ki kerdan ki bahe ha ka jing Sakristan ki kelalong ki theologian ki nong hikai ktinu blai kat ba kimpat dei sisa ki senran ki jong try jisu kila ban su tho na dong sidong daga kli henry ka dono jong ki kamdan badu jisu kimi kum gitaru na ka wei ka pateng si ka wei mdei tang menta mdei tang mensua ka ye beteng kata te kedhot bandrio taru ong lakum taru ikren ya gajing start pereng kita ki bajanai kani kadis gajing start pereng ki blangit mo ndri om gajing start jong kani ka perthai lemni ka jong ki bakhraw batri jong kani ka perthai ki ban sadu no ndri ikren ya gajing start ka bari jong blai ya ka bala buri ka bau blai ula thmulu pa man siwa kirta khnang ya ka burom jongi te gani ka dei ublai buri ka jing stan nado ki kita ki ayom ki barim na ka menta jono jongi ki bangit to buong khnang ya ka burom jongi ya ka ba omdan na kita ki bakhraw batri jongani ka perthai bala itho lani ki itho ki ba itho ya ka namarada ki la itho kin amdala sanar phna yu try ka burom hi la dagila te ba ka jingman try jisu ka mi na ka ta ka jing start ka ba mayan jong blai ban pene mengi ki breu kinnam sim kinlani kinnam da sanar phna yu mo to Nrei kat kumbala tho ki ru baka khmat kamsim la yu I bat ka skor kamsim la yu sngo bat kimsim la mi ru ha ka donut ubrio kilong kita ki ki bo bleu la bo lupa ya kita ki ba ye ju tingi hang ta bagani ke jing mayan ke jing ai kerpang ke jing blei ke jing start ke jing tip ke jing sempang ka ba kombo ai ukunrat ya kita ki belong ki perlok ki jong ki ba umnyo syokum ki sakri te wong ni ndrei ublei ulapan pau ya ki hangi do man sim jong u namaru man sim u yet iki baro wat kita ki ru ki bajliu ki jong ublei kumno ublei upan pau hangi menta hoi ka tu ka por tu try jisu upan pau ki senran namar try jisu dong ka perthai hakamet ndai ula bani kendo iki ula bani thu iki kombangi puli mentan na ka gospel Matthias no makhatlai ndai menta habo try jisu dan bat ngi udan habning bat ukpa wai kum noi ga jo jing tip wai do man sim uban ye thu ingi tagada udan kam ha bangin pentikna bangin apdiang u try jisu landa ngim pdiang u try jisu la ne iban ong to one man sim bakhoi deban kala ka bomot shwa deban pdiang su try jisu hang ta to man sim bakhoi on one deban siong to one man sim bakhoi si to one man sim bakhoi kat ba kad onut pat ka jingai no jisu mentoi kata sudai tang ka jing perta ka bathli te man sim kho wan gitu ki bangit ki ba pdiang try jisu but one pat ban pen kendo ki wei pat baro ha ka perthai nomor ba ki kerpat kita ki badon man sim jong ble po jong ki te kata ka dei ka kata kadai ka jing mayan kata ka jing la kerpang ka jong blai ba u un sim ya kata ka rai ba yang i ki bre ki bomlong ki ba khot na la ka jong gan takatan rai ka bangi don ban khot yingi om tam bangin tip ye ki jing sisa jong ka jing penem bangin yo tip ba jisu la
yap na menta ki pop jungi riban ai hingi ki jing tip ikita ki jing mayan ki ba ka perthai kam tip te kata ka de ki jing nong perlok ka bo trai su ni Ukraine hapreng jung u bat ki sinran bu ngam khat su ki sekri phi ndri ki perlok te kadon ka jing ande ka bajan bha bol ong si perlok ka te yangi bat u da ka jing i te utrai jisu ulak khlat kanusnam arjasnam e swajungi te kumnongi wan ban ithoyu namar na kapor si kapor na kapateng si kapateng upha i ki breu ki jungu ki bani thu si phang jungu hakawai pakoi kapateng balai namar ula i jengi usayam khnaru nam ta jungi helor geding phana te kata ke jing e jungu kwa ba kinyo tang kitu ke bad hagatu kapor ki bawla yo ban kran mo te yaladi te wangan le no mo kibun ki jaka ni sem tu ongangan lino nado kelnong ka khat saw ngi pulin tu bu ongangan le sa sokpa mangan pen kadan sibun ki ying haga haga jaka ka jong kpa ju mo te wangan le seta ban pen khre phi ka jaka te kani ka jing penlong jung u ye kita ki bangai hu begin nong ki perlok jung u kadan rupan keba mayan kata ka jing dai ka bajan hadu kata banamar bula i jengi bot ula pen im yengi om tang ba usiam nam ta ki pok ka perthain ru da pharu ki bre ban ye thu saka pateng ko hedin ko wi kapateng jungi ru kilawan ki brio ki ban ye thu ingi ka jing penim ka jung bat kani ka jing e jung habangi ngi pediang ye ka bangi ngi yo snow ye ka jing e jung try jisu bola yam ta jungi ten ngi na pediang ye ka jing penim jung ka kersai pat ka jing e po jungi na ka banta jung te kata ka jing e ka bami hangi na ka banta jung kalau kum jo hi kum katu ka jing e ka ba ki sinran ki be i umar khmat ki e ju mo ikan mau bo Petrus wong habo kli phiru phinya le no phinya phaidin no Petrus wong seno pat ngin le try me medan ki kitien ka jing im ka ba pen i ka jing kut jing mot ka jong Petrus bat kitu ki wei pat ki para sinran like no Judas Iscariot ba kite ki iet yu try jisu bat kim kwa ban ye khlat shu no mo te haba ki iet yu try jisu ka ba kum kata ka jing iet kani ka beteng sekitu pan ki ba yo snow bat ki ba poinget yu try jisu haba dan shu apathai mangam phi ladang ila pediang yu try jisu dan hakani ka perthai dagamet udan habneng tenrei nda bangila pediang yu ngiyo kata ka jing sem sim ka dono jungi ka kersoi ka men sim hadu kata bangi e ju baka penmi ye kata ka jing e ka badap ka baslei yu ka penlong yengi bangin la ban kongo ye ka e ka bokwa ingi banne namar kadang bangi e syau tra jisu kadai haba ngi kongo ya ki hukum ki jungu ngila pule kal nong bakhat saw mo kadakhat bakhat san tegani ka jing i Petrus utho hakarukom kaba smutanat bha ya ki parabnge kitu ki bau tho kitu ki siti ban nyuko re kata ka jing i juki Philippine ka siti Petrus ka baning kong kalan nong kaba ningkong hi kadakhat bafra hang tu Petrus utho ya uba haba om ye iru pi in
How ba love mi imentan repingen. Pisngokumen da kajing kemen ke bom laong bat ke badam da ke burum. Ti Petrus wong pimi iu repi iu. Wala da pim la ban iu. Kedi kata kajing dei pedeng utrai Jesu bat ni. Taka daw bos ong ngam khotsu yepi ki sekri ndrei ki parlok mo te nirwai ketu jirwai Jesu longgolok bakodor haktin paring ko ong what a friend we have in Jesus. Lalu penklah kasih deki naga paring be direct kalong bekat no parlok ngidan hau Jesu. Tegum ketegui pat jing ruai kebar tau inaban ma ke stream. Te kani ke jing I kawan ra ya ke jing dei hadu kalong kum ke jing dei paring si perlok. Te kani ke jing dei si perlok badu trai Jesu. Ki bapau kani ke jing dei si perlok badu. Kamdan keno ka jingbu put. Haka jing sisa kanang roy. Kat benang jan su trai Jesu kat tanang I bat kat kanang he kanang yar kanang jeliu ka jing I. Tem dan put. Tentang I dan ki perlok ha pathai ki bangi I dan ki por pat hadin dal ayat Islam mi kendo su mia yo ya keren su mio ya phone su ketukut na ribut try Jesu kaya teng lada ni kuat saban bodiu kini kejing I kamdan keno batatin te kamdan ru keno ka keman ong no ba nakaliang try Jesu nong ba engam I chu mo Yones utho kumno ula I chuamu yangi mo la fi pej haka gospel Yones kadon ketika nong basau ngi lapit teng kani ngatrain ngam tu ngamut ka seri ka situ Yones ke beningkong nong basau kedekot bakat khandai ngatrain ngi lapit teng to ketika badan kam ha tu kedekot bagani ke jing I kam sedang nangi ke sedang na u Siti Yones beningkong lenong basau ke dekat ke ba kat kendai ngi mangiu naba ula I chua yengi mo haka English ke khamlong lengkot niat we love him because he has first loved us. Tekani kadai kata kejing I kebami na kata kejing khot jong trai Jesu bangan nyo fikum ki perlok ngamut keba penmi ya kata kejing bau trai Jesu nong bangan nyo fikum ki perlok omsyu kum ki sakri. Te ndrai hakani kejing dei jongi batu kum ki perlok kiran atli ki bomla ban penyeklan. Nakaliang jungi kedon kejing IT lut hau kejing kongo lut yu badru kedon ru kejing songkit klipat benle ya kamanju. Mo TV hakto kalnong ketu khot ke ba khat sau ya kata utrai Jesu long lada fi hai ke ba kalnong khat sau khot khat san ong la fi yanga mo pinda yaki pin kongo iki hukum juga hagani gar nong bakhat san pat pi ke khot bakhat sau ko ongkum no ma fi long ki lok junga lada pile kat ki bangala hukum mangai fi keju tagamut kadang jong ke jing ye yo try Jesu kadai ke jing le jongi ye kamon jong ka ba arpan kalong biang sesisen ni kejing le jungi
ya ke ik bola pha la hukum kamut ke jui te bangin long ki perlok ke jung kejing long perlok ke basisa badu kami nang ta kejing iya je kapau ha kejing ko ngoi hukum kejing long perlok badu kapau ha kejing na jungi ye hukum jung kilong lang kiwan ha kata kabenta kawai kedai khatsan kawai pat khatsan khatsau tinggi nyepet pat kedu dukhan kebakan riu menta hang tu pat utra Jesu beteng da kabuong pi phim sim la jiet yenga ringa ngala jiet pi ban ngala thong ye pi ba pi pinyo yelet bat seiso bat bo so jong pi unyo yene tang ni wong ngala jiet pi kamut ka jing sedang hi jong ka jing long perlok jongi bat utra Jesu lani kata ka jing de jongi bat u wat kum ki syakri hiru kasdang namar ba u ulajit yengi kamut ularai ulajit ban khat yengi bangin wan ban long ki syakri ki jung lani ki perlok jung pat hadin kata kamdai bangi ko mangi ban syakri utra Jesu lani bangin long perlok ba utra Jesu bangi ko nengi kalau bendan hoi kata kejing so kwa nengi ndai lada khlam jiet nginam la ban sulit long perlok badu khlam kejing jiet jung tingi hi bobon ki jaka namar bakani kadai kejing le kejong bleu khpa de bleu khpa u bopenmi ye kata kejing jiet bo try Jesu pat usajiet ngarangi pe ngila pe teng ye katu ka kitu nang i bakham shwa katu lenong ka ba rio ka ba nyo jong ni gospel tengin speak tu nang rio nyo katu kalong ban rio katu khot ka balai khunai kong kanite kalong kaman kajong ukpa bola phainga babaro i ki bola ai hanga nganom du hing nganom ai bandu eiru naka ndrei banganyo penmi pat yaka hagasngi kebakhadu namar kani kalong kaman ukpa junga bo brio baro ubayo iyo khun bat ubangit hau unyo kajing imbom jukun bat bangan penmi pat yu hagasngi kebakhadu te hakawai pat ke gospel tra Jesu ke Matius omdan bala banwan hanga lait lemdau kpa ula ayu mo te kitu ki de ki jingkran ju ki badan kamha namar ba to em kani ke ju hi ka lenong to da fipai kitu ke balai phunyo ko ong baro bau to kpa ula ai hanga kinwan hanga utate ubawan hanga dalai ngan om kentat no sebar kata kadai tapi kadai kejing khot kaman kejung kpa jungi bahabring ban khot yangi hakapor bangimpat don hau ngimpat ngit tra Jesu teu kpa baru khun ki long bit kawai kejing mon kawai kejing thmu ki long tali no dong sidong kum tau tra Jesu ru ya kita ki bau kpa ula jiet ulaman ban khot ujiet ikita takadau hakani kenong bakhatsan dekat bakhan riu ong pi phim sim la jiet yanga ri ngau bala jiet ifi te dan sibon ki rukom ye keren ni kata kajing jiet kajong tra Jesu bong dekat bakhan riu ring hap kan mau baka beteng na kita ki dekat ki bahaswa ya kata kajing de preng jung u bat ngi kabau ong ngam khot su ifi ki sakrin ri ki perlok tekane kejing jiet uthoi kata kejing jiet banlong ki perlok ki jung banlong ki syakri jung te kam sedang naduk kapor basibu bo brio urai bonong tong ngan long pastor ngan long ta ngan jalap Jesu kam sedang napa
Kasdang na do bo bre wan chu jisu priang yu ngai u bat dak do not ka bisisya priang tra jisu bat urai ban bot yu tra jisu kasdang nang ta kajing syakri yu kajing dei bat utrai jisu ku mu parlok kasdang nang ta kam sedang kamadian pat ba to ka por ba ni sarai pat ban le jalap ne ban le long pastor ne ban le trei kata kam kajing jiat kalau sedang kam syai kata but what kata no kam dei ka ba yu kumbo ong ibu kpa wai kamut boleh lah dia jit lupa ti pipet ka city sino rom ngila petengi gitu ketul nong ka pra kedekot ka ba arf khandai ham to le ka tho ka ba kham shwa susu wong namari kita ki ba ula itu lupa kamut bo boleh ula itu lupa ula temu lupa ru banong sidur ken bat kadur ke jong khun jong bau nyo long bala khani kong hap pedang ki babon ki para nang ta khot ke ba life ho ban ye ki ba ula temu lupa ye kita ula khot ru bat ye ki ba ula khot ye kita ula penkesan ru pi kadang kejing itu lupa tegemu du blay ula identify itu lupa nang ta blay serai ha man kejing ko dono jung ula temu lupa da ula temu lupa usakhat kai objektif jung kata bakin long ki para kejung try jisu ti kadang kejing jingsno ko bajan bah pedeng ki ktin para ban parlok Hauyonis wong bafide ki perlok jong. Te kata ka jing dei perlok kalong kum ka jing dei pedang sipara. Te habadang khna ka jing dei sipara kalong sisa hadu kata. Bangitip ngitho iwe kum bangilong. Ngamla ban buri ka jing long jonga ni ki para te ki basipara ban nga kimla ban buri ka jing long ki hakapor mangidang long khna lang. Te hoi na larang ba tingin edon la ki jong gilin tiya tingin teng ndri kata ke jing dei sipara la daga ne ni la ban suthu kum ba long dang khna kata ke dei jing maya te uble utmu bangi ngin long sipara bu try jisu kum ong to khot bar khandai station room nong bu fra ha ju ko por try jisu wong nam khot su ifi ki sakri junga ndri ki parlok junga te kepoi haju kata pi to te ini peteng gitu ga hatu ju du khod wong pi phim sin na je de ngan re ngang la je de pi ban ngala thong ye pi kata pat kade ke bobot wong ngala thong ye pi te try so bo jet ngi ujet chwa ban pen emmi bagi nyo ma pi pop jungi te habangi la yo igijing ma pi pop jungi la yo igijing pen em te u khot ngi bangin bod yu ngin kongo yu ngin em badu da bangi ya kum ta udan pat ru ka kam yangi bagata kam kolong bangin na yu hang tu la thoem wong bapi pinyo yaile ban seso kamat iu taka jing seso kadai ke jing beteng ban khot sei ki wei ki ba u la jet ban wan chu bakiru kinyo long kinong bot ki jong kinyo diang ye ke jing pen em bat kiru kinong ki sakri bat ki perlok ki jong tikam kut tambah ngala ayo diang kejing pen emilade ngala kemen ngala sat kemen mereka don pat segani kejing kli bakum uta yo bo try su uibet ban khot usakri lo ne parlok kadon kejing kli pat bangin beteng ia ke ban kring siki we pat ki ba uru uladap it lepai kiru kumula it yangi ula jet lepai ki kumula jet yangi tenri dan kamban lej mano ban ye thu se phangju bakita ki bau la jet ki bau khot bakin wan se u
mangi ki ban hable yathu ma utul alit sebeneng udan habneng tagadau upha igi senran da pipuli gospel Matthias kan nong ba fra ga khot ba khat khandai ikin ma baro iktu ke hukum ga ba khrau gu mo la ne ga jing ba tha ga ba khrau ha ga pharing gi ong the great commission kamut ka jing pha kam haba tagadau semi ka ktin commissioner ha ka bor sarkar mo commissioner ha jong sarkar do to bo pha kam mi iki wei pan te ka ong yu ka to do khot ka ba khat khandai namar kata ken to khi da lek no ma phi to penlong senran ni ki benriu baro da pen baptisi ki ha ka keteng ka jong pa bat ka jong khun bat ka jong mun sim khoi upha ye ki balange u kita ki bau i kita bau kloi ban khot ki parlok ju baki ken le se baro keleng se ka perthai kamat hangno no badan ki bompat yo sngo ban ye thu is phang ju hadu bakin da yo nge bat ban da yo ban pen baptisi te ha bong penlong senran kamat kin nge om tang balange ndri kila rai ru ban buat yo kata gedi senran te kumangi la yo ban long senran ukwa yangi bangin le ban ye thui ki we khnang ban bakiru kin long senran te gani jing pun baptis kalong tangga jing senang jong jing long senran kadai ka dak ka basabar jong ka jing senang jong jing long senran te kata kadai ka bau trai Jesu ukran ne ba ula khot ini tela dengi pet ya ia kata kajing penkre jung na benta jungi kami sibun ki na do kajing yop jung na do kajing sya jung ka ba ula sacrifice na benta jungi tiban hakani kajing sya jung upha yangi pat bangini seso mo te abo upha yangi bangin lej ban seso udan ru kajing kentu yangi hai ngamot kajing penslur yangi lani kajing pensinga yangi bondor kat bat ngi hakata kajing lej jungi ban seso nam taju te fina pek ke gospel Matthias nong ba khat hai arufra biang ke to buat ke khot ke bar fo ong yu habo ong to dahi kai yaki ban sumari kita barokat ki bangal hukum ya fi hakmi ru ngalong ringkat bat phi halakasngi hadu ko bawai no perthai chupa yangi kum to ban sulit daga borla jong ban seso nam ta jung ban seso kumut ban nyetho sipang jung ki parabriu bakiru kinyo nget hu kinyo priang kinyo ke jing penim kata ka di jing seso tunri ban seso na ka banta jung kam dei tang daga jing la jungi ban lech sunu ka syong de man ka singi pat kalong kumno ka basya po jungi ni don nam ka jing sno batu ni don nam ka jing slok batu la dam don kata dengi miat rengkat batu la nei ki jing tristom jungi ban ong bangi le jalap nada unu beri ulit benyelap klaim dan kajing slok badu Jesu kaba lenter unyelap daga bola jong bat tang hadian katukan ni udu setan ubansa penan kamiu na mentapat kiwi jing tumu ndai syo banyo ban pelong senran ni kibriu ndai bikin long senran jong tu nongelap bonyo kamai na kajing wan jeseng juki nagi jing aingo jungki takadang kini kisini isibun maha kilai buat ikitu kijat nongilap namar ka don ka bor haki ka ban syukur but kam dei ka bami nang play namar play habo pha yalap ikisakr jung kam don syuk jing syukur ki kran be ka jing sya phi sngobha na phim sngobha ki kran be ka jing sya phi kloi ban priang na phim kloi ndrei kabale hino brio te bunsen kami kejing khwan mentoi bat ka spa ka khring yu brio kumbala tho do pol ha ka sisinong kolosai ba ka jing lalot spa kade kejing mani bri thau
lani ka jing kwa brai ka spa kat ba show Timothy pan wong ka jing it's by ka dei ka jing uthiet jong ka basniu baro try jisu par wong phimla ban mani yo blei but ya ka spa ka jo ka por ha ka tu ka por ka jong u ki khot maman ya ka spa phimla ban mani yo blei but yo maman ha ka jo ka por te ha jing xiao don la siu blei jong ki Greek ba katang maman la siu de tau blei spa komentar ki bon ki niam badan blei spa te mte bi kata tang ka bau mun try jisu ka dei ka spa nomor maman ka mat hika spa mo wong un i ju wei but un si you wei lani un i si you wei kanta you wei but un bod you wei kata ka dei ka bu ong pinchem ki gospel te no uba try jisu ula hukum ba un le nyai le bat sei so udai uta uba ye sakhi yo try jisu ka basisha umdei ubah siteng lenti kring no ka spayu ula mena kembali lap yu jisu mereka bekut kinong buat jong ki poi sedujok namar ula pen melan yiki penget yiki ba kinget hau blei uba umdei kat kumuni ublei ubadan ka bible mo ublei baki alap maki udai dawai pat usia srim hang ni antai ndreu jo ublei ubo try jisu uyalap ukpa jungi mahapening te pol ngila pej tengani hagi Galatia kalan ka city Galatia kalan nong ba lai ukli ko jingkli ya kinong Galatia ka ba khor ba ka khot baning kong ong a ki Galatia ki babit hatu balapan thami ya phi haba persya ki khmat jong phi lapan i sna yo Jesus Christ balasa nal phnayu tangkani kain ngakwa bantip na phi lapdiang yo mensim daga jingle ka hukum ne daga jing pensngau ka jinget hatu philong ki babit kata-kata haba philap sedang no mensim lapendap menta ya fi hakado hatu philasya lanai ya bun ki kiru kata-kata dada sisa kalong lanai namar kata utau bola ai fi yo mensim badu boleh ki kamba pedang jumpi hatu ule degi jingle ka hukum ne daga jing pensngau ka jinget tiga ni dan kipor pat buong we ukris bukum no pinget menta pila nget hawi pat ukris hawi pat umansim hawi pat ukpa to kita kadan pat hakui ke bentah mo ti hangning i kata ke jing don kambu try jisu ong pi let bat ye so kum ki perlok ke jonga mde kum kita ki ban let ban pen bena ye ki bom dan ha kahima ke jong play ki bom medai kat kum ki jing hikai kahima play mde ban pen kwa ki bre bikin kwa spa kinong ina mta ki lem no phi langit jisu komat phi syong ngakwa marti ke we lani ngakwa bolero ke we kalami kata ke dei ke bahikai ke baki ong kata ke prosperity gospel lani ke word of faith but ha kata ke jing hikai ki sapoi depan ong pan deki dau ki baki penmi ki bakalan bah banong bau briu ulong kumu blai belai kisim nong rembau blai la thau yo briu ha kadur ke jong uhi teki ong briu long kumu blai kadur ke jong u ho ha thau yo adam te kemut ya ke jing stream yo blai ndrem la pat ban long kumu blai ha ka bor ujing thau tu sa ujing thau ublai tu sa hi ublai ki bangai hutra jisu ki yo ya ka bor no ublai namar bakila e kaman ke jong ublai bar katarum ne ban penerus pa ila dia ban yo spa sibun hajing sya ki belap sya gospel ki bakhambun ki mat penban ya ke jing kedu ya ki jing jenjar ki jing kumbalong pol
Ubrio ubabiang ubakot kayok kakot ubabiang badan baem haga bokut udan hing bendim dan esyo jing ju. Ula ailut ila kejing im tau trajesu kentup ya kaspa ju. Sim em ban yo lum spa ni slakando. Kumta galong kejing im jong kisakri kejong blai ki basisya. Kaspa ga bagidan ki I bakadai kejing ai jong blai bakin penan kam nam ta hima ju ndai ban penong hima la kejong pat. Dan rei kinong hikai ke balam ler kini kisngi yala de ki kwa ban penyar la kejong ke hima ki penan kam da ketien kejong blai ki penan kam da kejing lap swang jisu ban yo e kata bo pol song hastis nong korin ke baar ki khle phoni ke ketien kejong blai bat ki kamai na ke ketien no blai kadon gue ki khot ke ba hagal nong ba sawi tamba kadon det kejing fair translation na khasi mereka dari bagi ki kamai ki penlong spa ki khai nak ketinu play te ngiem ha bakum kata ka juk ndai kito ki badan sya ka jing dai ka jing sno baru try jisu ka bajan ki namngat na kita namar baki yat ringkat badu ki slok badu ki puli ka tenju da ka donot ka basngor bah banga puli bu ong e ngan kongo kita bila dai bagi dai batlon kata ka borban kongo kawan da ka bor jung ka de jing ai ka jung u ka jing benram ka jing ai bor ka jung mun sem ba khoi te ba da ni ka khod wong ru bangi ngin yai leit bat se so yai leit kamat bangin beteng ka jing em jungi nginam penkut ya kata ka jing em ban ye thu sphang jung ban se so ban ba uso unlong bane mo so bane kamat yu u bane sedo ka hima jong blai Kemat berkita ki ban pediang yu trajisu bangi sakhiu kenong kejing pediang ke basisya bakiru kinum ino lani kinum klan no trajisu ndrei hadu bakin yeladiru kinda poi sebeneng telangi tri sisa dekat kejing tri dekat kejing ia yu ke bangi le kanam long tang so kani keslak ndo ndoi kan yene sido bom jukut te don tu nong roi min chua bukleng rebel suang anda poi happening aji sya kam dei la se ka jing roi ju tang bo u penong ngamut ka jing tho ju la se tang bo penong jing roi wang anda poi happening an wat chua ning kong e yu tu nong elap bon si ka sinong ju nga ha bongen yo sngo jisu nang tangan wat yu tu no hikai ka jong ketinu blai blai hikai yang ya ke Bible kumta terter dikata ke dei usok bayane ndai bayane ni tang sipor ndai bayane sedu bam jukut te sisin we no yala bak paunam bhau John Wesley utada de ki million ngot ki bre ke bakla por yalamo te ka we ke jaka bodang li jalam ki bre di pho jar ki wan snab yu te kat bom pat rung sekatuka yu dang ya pringki pat ba empat rung se jinglam pada keempat sedang kapor wan mi we breu wan kren yu wan khublai ula bua to breu li khublai William heyo John Wesley ong yu John Wesley ong sir I am your convert kamu nga kelak mumut berfialam berfikan berkat buat Jose Dave John Wesley wong surely you may be my convert but you are not the Lord's convert pila menong ubaklah mumut jonga ndremdei utau balaklah mumut jong try Jesu lani ubupun kelau try Jesu te kidon ki por baki breu ki ong ki pedang yu try Jesu karsilong emotional tangwan ki jing tanju tangwan jing la poi biang seju kabor jing kapom kayo banjob yang ki kumbolong tau nong buat dan rela dala pen kelayu no breu do try Jesu te kam la long bo u unsu poi biang seju mo lai satang dekat dan sisa kai kaba uhi ukwa dala de kam di su bu yale de kwa hi la de te kam simdei la se kabau dele si syaru la benong ta mo kadon ke jing kham
ya kita gi ong kejing phaidin te don gi ba phaidin marba wala de kilamat di kejing kemen jo ka beneng ndri gi jiet biang pat ya ka perthai tu Petrus hagisti bar nong balai wong kilong kum katuka ksau ka ba le bam ya la ka jong ka pri te unong tho si Hebrew pat wong kilong kum kitu kilo o gi bat terkhong ki bom i gamadon jikermen ban hap slap hab ki wan te ma ki jano hagalan nong ka ban rio stis ke Hebrew da pipuli mo dikip kum kita ki don hi la se nentai tamba ki don pat ki basu i kum ki de ki nong bot tradition re kim de ki bala kala sisa kasilong emotional kasilong ba ki sukwa e kim de ki bala mat sisa ki jing pem ju ten reu tradisu wong haba ni em yes ni ya yene badu kitu ki bakala namar bangi sakhi ki wong uso jo pi unno bayene tu blen kurku ira jing puli na ketien tu hujo tanginya toy ku khpa jungi bhabneng ni dap dag jing aingu eme bamela ai sesien pat kalat kumne bangin ne puson ni ketien jumi sisa try ni aingu eme ba mela hukum mingi ru try bangin leit pat siso ndria try shwa jong kata melawang ru bam dei mangi ki bajet eme ndri me mela jet ingi nado bam jikut mela dek itu lupa mela tumu lupa but mela khat ingi namar ba mela jet try bangin long ki khun ki jong me bada trying aingo eme belangi long tang ki breu ki bom dan ein ladi ngilong tang ki nong pop ki baram ye ki bom me mela suspa dek dorba kasnam jome retry may bedru ban khat yangi ki paralong sisa try me pen pawi jing mayan jong ka hima ka jong me hagito ki ba me khat ki paralok ki jong me try ban nyaingu eme ba hadu menta medang ye khat sibun 8 billion ba hakleng ka pathai bakin wan seme kinyo diang ye ka jing pen me ki jong me bakin long ki paralok nani ki para ki jong me try ban yes ban long nambat me ka hima ka jong me anda lapoi ka tagasngi ha ka ba men sawan ban shaw yi ki banget na keleng jong ka perthai ker khoingi try bangin na banyene hame balada dan preng jongi ki badang kwa ban so tho sisu ai ka jing sai ki bakin la try ban so tho ye ki ni jing kran ki jong me bat ka jing pensyairu ya ka ktien jo me ha baki puli ka hado bakin de sembat me ba melong sisa unong penem bat uparlok uba i ha bakila ban sania na dong sidong ida ka jong ka jingim om tang na khani ka perthai ndri sidu bam jukut kumba mela ai ki babon ki bla sania me bakin mat ya kata la ka jong ka jingim ni pa ni kini baru try keteng ke jong me try but unong penem be jing Jesus Christ baraka boy no ru to ai ba ke jing ai ka batap biang ke jong try Jesus ke jing it ba ke jong pleu kupa ke jing slok bathyang man sem khoi kin shong kar hai lam bat ni ko mo pat lang u jong me hangi bat kiring it ru hakleng slak ka pathai menta bat du halak taru amen. Pemain